का भारतीय जनता पार्टी मेघालय प्रदेश दंगशन कला फाजिंग थो चकिनों याlam ki bahakli du jong ka seng ha Delhi ki bakentu klar langno halor ka jinge kan at jong ki MLA jong ka seng ha Meghalaya kata ha pedeng uba EL hek baru ba san bor sulai tang namar ka jinge kni ban yo song ha ka suki menteri sarkar Habayakran badu PCN Presiden ka BJP Meghalaya Pradesh uba Ernest Mauri ula kubur bakladan ka jingbam ya bed ya pedeng uba san bor sulai badu ba EL hek ha ka bedai bad ka kamlong menteri ha pok sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka jingbam ya smuh thu shai kalami hadian ka jingkam jung MLA ka South Shillong constituency uba san bor sulai baong bagaseng kala dep pen bed aswa bantaw ka sarkar MDA bakandan ka jingya bujli ka shuki menteri hadian arsnam shiteng ban ai bentalem ya ubon long menteri ha ka sarkar MDA uba Ernest Mauri ula kubur bah ka por bataw ka sarkar ha ka jilla Meghalaya kaladan ka jingya pen bed ya pedeng ginong yalam bah kle do jong ka BJP bad ki arngot ki MLA ka BJP na ka jilla ha ka bedai bad ka kam menteri Nrai ul ong pat bana kaliang jungu umdan satyai kanu kanu jing tep halor kene kajing pen bej namar ba pat cemti satyai ka kam komu presiden ka BJP ha ka to kapor ulong ba habai I ya kajing kan at jeng ki arngot ki MLA na kaliang jungu la khot ya krani ki MLA bad ul dap paru ka kai pot ki nong yalam ba kle do hadali bakin syem ka rai uni unong yalam ke BJP ha ka jela ula bo ka jing kerpat ki arngot ki MLA ba ki ban pediang bat buram ya ka rai ka bami na ki nong yalam na Delhi Hoi kidon ki central leader ki jongi ki bawan nak tu kapor ban form ya sarkar ni te ya ka jingi penbet hi lai penbet ha ka jingi don lang chong ki ni ki central leader te na kaliang bejonga namar ngam don ha ka kapor ka ki jingi penbet ngam tip te nga habang i ba kami Shaki press namar baro arngut ki dei ki veteran politician kim dei su ki politician ki badang mentah ki dei ki seasonal politician kita ki bla iba kadika sang partai ngala khot ekran ki pro armut ngala pensuthu ki bat nakaliang jong ki pro armut ro ki la wan lang kata cing stu cimut bat ngila pha ya ka report sha ka central leader support Delhi support state Delhi maki no po Delhi ki la pha ko bor yang namar bu udon uni covid kim pala ban penbet ki ka kam bat ngakmelenti Bak ngakerpat iru ya baro armut ki MLA jingi bakin ya ko ngo ya ka ke direction ka bawan na kinong yalam jungi nang tei na posanda la da ka high command jong ka BJP ko omba ne ba hek ne replace ba san bor ko ka jong ba hek kamu kini kin hapan munjur ba baro armut ki de ki ba ko ngo ki de ki kumbang al ong ki de ki session politician ki de ki veteran kilale ke kam ki dewan le kat kum ka decision jong ka parti bat bro armut ru ki ong kata ke decision jong ka parti